Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bakikubo, Baman Kasi. Uba Mineral Bonds MLA nongpo nekasngi wlalej banjurip ya kamarngar PHC kajaka kaba aijing sumari ki pajba jongsan po arteli ki shnong ibadon hakate kathan. Hadian kate ka jingjurip u MLA ula pelong ru ya ka jingyalang kaba khandiat por banyakran bakinong tray hapo kate ka PHC. Hakate ka jingjurip u MLA ulalam bakate ka PHC ka biang palat hakarukom trekam la kalong na duo hakarukom aijing sumari kinong let shim dawai ya kilong kemie ba armet bat kamtam hakarukom ban pentrekam ya ki scheme nakasor kar pedeng bat jela kibalong ka jingmentoy ka bakraw kipat ba jong kate ka than habalet banjurip kate ka PHC u MLA ka nong po ulong bakate ka PHC ka laay ka jingshakri ka babyang bat ka balatam shakmat hakarukom trekam banyan nujor bat kiwe ki PHC ki badon hakajela ling ba kate ka sngi u MLA nong po ula penno jingerap shakate ka jaka ay jing sumar Kumno ka kum sumar ka kum di kayu tu lem. Biang dan hindunani itu rumah kalau. Yang di kan is my first time. Long pat mangkare betul. Monitor, ban inspect ya kamar ngar PHC, ban budin ya kijing peniyaj bek peniyaj kerenti ya ki skim beper ki ba sorkar pedeng ba sorkar jela ki dan ban pentri kam nakaliang jong health department nakaliang jong akum nom ikman kumbala betha nakaliang jong sorkar ban gide ban budin ban pej ban kni ya kijing yaj bek riti jong skim na bade po health department menak singing yo alat ban dan ne po marnga PHC akini kita yo gibenai banwan ni dan yo visit saja ke umden PHC ya kan nongpo hospital na kabanta ban budin ban monitor ban inspect ya ki jing pentri kami giding skill ini dokumen sibun ban dan madagasngi hadin ngalayo punya kendu iki staff yang hospital kalong very impressive kalong ba ya kan ka MMR ka jing klat jongki long kemi ka por ba ka kun ba kilong zero MMR hapo kamar ngar PHC kilong zero mar ba beling keren ba kini mar ngilap kiwe gidan ka to kanit ligi district abang ibisit na kaliang jong ka committee jong ka megalian district assembly ngilap ba ka MMR kilong very high ba kilong very alarming ngilap hang nepat ba kilong nil ang ta ke IMR kidon ka to kani te ngilap betha ya ki hospital management ba kini bahai kini te ban penduna kat bala ya IMR but kawi ka pasultanat kalong ha kapidi but ka MHIS for registration enrollment MHIS smart card ha ka kumbanyo pusan adu berapa persen kilala ban cover ya kisan pu arti kisnong ki bahap apo jong kamar ngar PHC te kalong ki ko pasultanat ban i ban yersngo but ka kalong sisa ka MHIS 4 ka ni ka smart card ka long sisa ki ngarap na ka banta tam kilong ying ki baduk kilong kemi armet ki badon kam ki yarap na ka banta kumno pa kinla ban pentikna bagi lat dik sumar babiang kinyo kamtam kilong ying kilong sem ki ba duk bat banta tete sakawi ka ba pensultanat madagasni ka belum very positive kalong ka implementation ya ka PMMBY Pradhan Menteri Matru Vandana Yojana kedi ka skim na ka banta kilong kemi ki ba armet aga bakinyo ya kecing yarap kabasan hajar ka kabamut nadu opor baki dang pun ni kelung bat hadu hadin ba dep khan gi kelung kiyo lai installment ya kene bisa ki installment ka banangkong kiyo 1000 ka ba ar kiyo ar hajar maka balai kiyo ar hajar ka belong total san hajar kalong sisa gi yarap na ka benta kilong kemi gi jungi kam tam sha nong kendong ki badon kam ya ka financial support lan don kam banyarap dak bisa dikene ke skim kelong ke badon kam adu kata-kata bat ni syam ba kini ki snong ki bahap apo kene ke PHC ki na kaliang jong ki staff yang PHC ki la pentri bahap but kelong very positive ba I'm quite happy to see ba ke pentri kam ya ke PMMBY kalong ka bayaj bet ya irti ka belum sisa ki mentoy nam ta ki pajba kam tam ki long kemi ke arnya
Shushu hakabede bat kini institutional delivery kajing kha ki klung apo hospital ka institutional delivery ka rate ang apo kisnong gi bahap apo kamar ngar PSC ki long very impressive long very positive abang ilap ba ki le bah ki babun ki long kemi ki le ka bala banwan siapo hospital bat hasop center na ka benta ban kha ki klung nang bikin yo ya ki jing batai ki babnya kenang bakin la ban yo pamet ka pokot ka bakya kentrup ki kemi bat ya ki klung ru kumju bat kalong ka besuknat ban i bagin jing tre bha ki jung ki bagin kermen bikin nang la ban penbha aju so ban ai ban sekri ki pajba apo ki san pu art li snong ha apo ka marngar PSC ila yo ban kren ri issue ki jung ki jing ang ni ki la pen sngo ya ki jing don kam ban nang pen he ki ward mar ki PSC ki don sangut ki male ward pat sangut ki female ward nalor kata ki dang nagaliang jong ka health department nagaliang jong health engineering wing nagaliang jong nga sim khia kumno banang la ban penbha bala besutru ke Riboy district ke di aspirational district akwa nagaliang jong ka central government ka state government ki ai priority tingi scam bangin persang ban push ban yo ya kini ki jong kam ban upgrade ya ki infrastructure apo kini ki PHC nang baginang la banang he ya kini kamera ban bu kambun jingtia hagju popot banang kampen bahaya ke labor room ingin kerpat sa sorkar sa health department maladangin la ban yo ki labor ward ajaka ki labor room ini yo ki labor ward ki bendon arjingtia lang jingtia kan long jing rap nam ta ki long kemi ki ban kha klung ki ba armet ban yo jing sumar ki biang ni bu den ki ni kanang ba kinang la ban penbhai ni kom sumar ba hagju popot ayo ban monitor kumno ban nang wara ya ki staff quarter namar bhangni kumpala ban sutu ki dang duna ki staff quarter ki bobon ki staff kimla ban ai ki jing sekri arp sa gunta namar kimdon ki jakasa ki biang ingin haban take up bat ka health department nang tak kumno ban la penbiang ya ki staff quarter kanang biki nong tre ki staff kin la ban yo ki jakasa bakin la ban ai ki jing sekri ki bapaka na kam tak pajba jong kanika dong berkatan ki jung yang ni ki wik issue ki berdebat ki dawai ki ka supply jung dawai do menta kam don issue tan ingin yang keren bidang de ka store bidang de ban yo ka store jaka ban store ki dawai ka kom ka bade in sai keren ni kaneru no ban la ban budin ban petikna bagini ki jingrap ki de ban poi sakni ka PSC ban ai ki sekri ik pan ba jong ka dong ba ka tan ki jung kita ki de ki jingi budin jung ya ki de sni ban bungin ra ki report sha ka government kanang bangin la ban push ki jing don kam nalor bangi budin ki jing don kam ide ruban ra ya ka kubor gini success story kumulai itu ki de bar MMR ba de bar institutional delivery kani ki de ni PHC di bale ba ki de ban long ka nuksa na kumta jong ki we de ki PHC ru ki por